Shubor nakaslem jong unong san hima. UMLA Kamau Karwat constituency uba Renington Lingdo Tongkhar mentakasngi kakhat ar tarik ureber ahajang ar pusau haringkat ki engineer bat ki SDO jong ka PWD Mau Karwat division kilahyar jurep ya ka jingking ha Shanghar Southwest Khasi Hills district kabala dukut hanin ka step ka khatway tarik ha kapor bayat ka trok hadin ka jing jurep uba Renington habekran bat kilat pathai khobor ulaong bakalong ka bashitam bantep ya ka daw jong ka jing khalam no kani ka jingking namar ka de ka jingking ka balarim ulaong ru baka jing shnai kani ka jingking hagi por menshwa omsham lashna hakata ka rukom banyat ki kali he henry nadu balashna kani ka surok kidan ki kali khat ar bat khat henriu taya ki bayat bat penlong highway kani ka lenti ki bawan nanong stone shamau karwan bat de na kani ka jingyat jong ki kali he ki bakit ya ki markhya kabala pensen jorno ya kani ka jingking bat ka jingkit overload jong ki trok hagi por menshwa kila banlong ka daw jong ka jingkhalem no kani ka jingking laong uba Renington ulaong ru bana kalyang ka jingdon kam upat ba kabala kta ya ka yat ka yeng na kalyang katanat PWD kala shimkhya bat kansa shnano ya ka subway bat ukmi lenti batang kaptu kani tayo ki pat ba kilala ban yat biang na kani ka surok uba Renington ulaya thuru bah ka bede ba kini ki jingking ki bala telot ki badan hapo ka district na kalyang jong u ringkat katanat PWD kin salum jingtep katno teli kidon bat unsa pharu da ka jingtho shaka sarkar ban shnano da ki jingking ki bakhlan ki babiang katkum kani ka jok ka ba menta khnang bakum kini ki jingja kinom jia shu ngi wan hakene ga jingking berwan juga nakadaw bakala hap kene jingking daru menin kasngi ngelaya jingtip menin tambah ing semla ban poi menin hoit nakling ki officer klai wan menin ru teri ngilawan menta banon pej rekat dengan jing rekat joki officer nakat nat piludi ai kublai SDO GE berkuwi ki officer bere donlang hakene kasngi wamtai ke bangiyop ban juga ing jingking hangne hajan mauthong hakaba kala khlem no hoit abangi persang ban asas ban pej ya kadaw ngila sistem ban sutho mar jiking kabal arim kabal jandap san hosnem manswa ti sutho bakalot bearing capacity jo kare jiking karkum sna manswa om sim design ya ki kali ki bahe ki ban kit kum ki kit mentah manswa la setang ki kali ndriu tayar ru rekat berkalur ka bakhndet haki por mandai tenri mentah kilon ki kali khat ar tayar ki kali khat tayar ki bayat nakane ban penlong kum ka highway ya ka ne ka surok nang tai na surok pa nang stan manwar semua keluar kereta kene hi ya ka baro ke laki highway jese ki driver kim kan mau syu ba kene ke jiking kapar la barkit te de ta daw ba ki por baro ke jing yat jing kali ke bahe kala ban long ba kala pen senjor no ke jiking wadla kene ka lut ke bamantah kene kali ngi itu kap simdei ka lut ke babon te henry ka jingkit overload jo ki trok ke maswa kala ban ka daw hakaba kala film no ke jiking oj ngim ngode ban blame eno mar keno eno la kalongi ke peludi la kalongi kitrok mar ha kajinon kam na kaleng peludi kala lek ko batam man bahai kene strok hadin baladep kene strok PMJSY kala bah kumne ti kitrok ru kisngo kuma kala sok kala kawan kilawan yak nang ne tena kaleng peludi ru sim parla la kadon syana kaleng kormen ha ka plan ban replace no ya barok kini jiking ki barang telot bakum kini ndai hadu menta ka sarkar kam parla ban lek lu dikata warla kila persang bad initiate ka wei jiking hadin ko hipat ban khwel enti bagan ga jia menta kan nang kampen state susu ka sarkar ban shimkhia ban wengno igri jiking ki barang telot bakum kini knang bakanam don kanu kono ke jigma saw kumbal la jia jiking isgo manangu ublai trekandat ba watlah pedeng jong kanika accident henry kanika trok kal hap hangne henry amsim don saw kala hap ngi ba wat ban dadu than na keling ka trok kam dadu than mar kalong renti kar kom hap berkam sing pata ero ino kita kecing du ikene na kaliang jong kecing don kam jok ki pajba ho aji sutho bakal kata ikatu kene hai katu kene sngi kan bangidang kan bangim padde bersna kene sobwe dari sekumen na kaliang jong ka department kala simkhia kata-kata SDO GE beki officer baro kala simkhia benang ya krenik ni trai jaka
hak bakin syak basnai ka sobwe bat sutanat kubar bah bakin kitrai jakar bakin kulit mesim kila syak basnai ka sobwe ikmit nanti batang kartu kan tayo ila pan pendep bakin ka sobwe la ka de sobwe ka bakam he humpai baru arjaka arlan lah basnai humpai dari ikmit nanti de ka ji simkia jong ka department kila pan pendep ka por ka biang kenang kenom kata ye ki pajba bala melin ban ya ji surok ni sutho bakalong ka bad ka jidu nong bakrau ladang ikhang dok sendoni kene surok ke bakalong mata dan dari kibel ti hadin beladep tumpai ban saya ban plibiang bar ki pajba ki saya ban ya biang bat saya simpat ngaken tu ni ke sarkar ka banga aslo ban eksblei bakal don lepa haka inisiatif yang korban ban replace ini jiking tebatlot ibadang bon ba akini kidong ki tanjung ni oj insa persang ban lum jengtip nak department kadno teli kirang don ki jingking ke bukum kini bat insa tho ka sarkar ban replace no kham koloi daki jingking ke baklan kiban ya biang kerkum ke juk menta ban la ban kir ban ber ya kene ka lot kapasiti ke ban truk ke bahe kibayat menta kata kene ke jing persang nak jongi ke bangsa persang ban le kata ban lum jengtip ban tho ra sarkar ban bijili no ke jingking batlor kumne tengah ai kubele ya barok ke balawan bat ngi scam bangin ya sya kerpat ipajba ban nong kibaisha ikatu ke resmi ke bangin dang trei gre citre hak wa persang ban thau de kilat lti ban yat no na kiwe ki surok ke badan kenang ba kadam don ke jingwit kan bagi nang pentrei ke jitrei pada lagi department ri kerpat bakan sim kia bar sim ban terstat kan bala pendep ke jitrei kenang ba kadam kata kadam kata slam ikpai ba badan kam gris tanggap tahi